Kane kadai ka Jingpyntip ka bakham Kyrkieh na ka benta kitto ki bakwa ban lek pule ya ka jingpule MBBS Russia kan sadon ka admission guidance seminar arjar san kabala penlong da ka ras education bat ka faith squad eduke ya kane ka admission guidance seminar arjar san unsa pelong la syai ka sengi ka arpa waitrik ubnai jeliu arjar san ha ka hotel polo tower Shillong bantip company phila ru ban su telefon ha kitto ki number Kendai pran riu lai nyo, kendai san nyo.